MLA ka BJP na South Shillong u Bah Sanbor Shullai u la plie paidbah ïa artylli ki surok ha Lumparing. Ki surok ba plie paidbah ki kynthup ïa ka surok ha shnong Mawnei, Lower Lumparing, bad ïa ka surok Mynsain ha Upper Lumparing. Ïa kine ki surok la pyntrei ha ka jinglut ba 3 klur duna lyngba ka tnat PWD Road hapoh ka SPA. U Bah Sanbor Shullai haba kren ha kane ka sngi u la ong, lyngba ka jingstad ki paidbah katei ka jaka na ka khlaw mynshuwa, mynta ka la long sor, bad lyngba ka jingdon ka surok ka la wanrah ka jingshngaiñ ïa ki paidbah kiba ïaid ba ïeng. U la ong ba bun ki briew kiba kren tang da ka ktien, hynrei ka kam kim trei, hynrei ma u pat ki kam ki kren kham jam ban ïa ka ktien. U MLA u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh ki trai jaka kiba la pyni ka nuksa babha da kaba aiti kylluid mynsiem ïa ka jaka jong ki na ka bynta ka jingmyntoi lang hapoh ka shnong. Hadien kane, na ka liang u Bah Sanbor Shullai u la hiar ruh sa sha Mawnei ha Lower Lumparing ban plie ïa ka surok kaba la pynïar, kaba la lah ruh ban pynïeng kali.